Sa hisin ngidap de gajing sungu yo try hagane kapor bangi laban wan bandrung sha ki rempeyeng ke jongbi barwan air gajing shekri shapi ki ba juye ban sap ban pet ye gajing shekri jong ka partner tv lengwa jong kini gelat pathai kubor jong ka jok ka baminta dan bring bi pilabanan hospital dan bring bi pilabanan hakikali pilabanan ke jaga trekam jubi hayo lani ke officer kam jubi pilabanan hakanuma ke jaga bat pilong ke belakir ku ke jong blai lengba jong ke por kamna ka bangini kren ye ka kubor nagaktin ka jong utrai hagade ka por kamna ka babarang ngene kren ke kubor ke ktin jong blai barngai kerte ngene ke kubor ka jong blai shaka balang ka kubor ke jong blai shaka balang habangi puli ngene ke ktin ke jong blai kitab jingpen pau menbau Yohanes udan hagadolenang patmos udai waina ki senran ke jong utrai Jisu ubala syahikai haga skul jikai ke jong utrai Jisu hagilai snem tam baru Yohanes ubala tip kumuwe ni ki khon jong uperthat namar ga jingdom riang namar ga jing shit khli namar ga jing bitar sian ga jung bangi syam hadien jong ga jing syahikai hautra Jisu Kris uni Yohanes ula kelalong wa apostol jong ga jing it baru dei usenran uba im ka kerta ga kham jalan ba kham jurong bolama ye ga jing sya penshitom ki ba jur ha ga to por namar ga jinget ke jingi bat ke jing syakri yo blai hakakam ke jong blai baragi sngi jong ke jilong temen ke jong Yohanes ula sya penrengkang par kum ke jing sya pen saja yo namar ke jinget hakadolo nang Patmos kabari gawaina ki jaka pen saja jong ka sarkar rum hagato ke por ya kitu ki briuk ki bele persya e ka sarkar lani kitu ki bam kongo ki ai ki kenon bat kumju ya kinong bot ka jong tra Jisu laju lami ki shagade ke dol nang Patmos kabe ke jaga mau long ke jaga kabamdan jingthong jingtep baragada ke jaga ki koi di ke besha pen saja hagada ke jaga janmala ke singi ki yap namar ka bam ka di kambiang bala shubret ikimet yap hagada ke jaga bar gadon ke jing utong gadon ke jing sma kadi ke jaga ka bam smutna satya hagi bri ke besha kem sha set hagi ying bendi dang dan ki bahing sem le jungo yeki nanda ki dang yo ka bam ke di ki dang yo ke jing don kam ke jongki dang pen khu ye ke jaga namar kini ki jok mata gadon ki seng ki ba pet ye ka bahakamet jongka kita ki ain long brio man brio banama ke jing pen saja ka ba tomet ka balong persya ka ain long brio man brio henry to ka por empat don kum kita ki seng ki ban pet bar gadon ke jing sma ka ot hakata ke jaga kadon ke jing pambiang ka thea ka dem Yohanes uladana kata ke jaga hakadolo nang Patmos henry ka bang sngui ban perkhat ini ke ktien jong blai bang Yohanes kong ke ktien jong blai kita jimpen pau kalen nang ban kong ro khandai barsipo ngau Yohanes ubo prabanget jongpi ba unang yo bentalem ka jinjinjar baraka hima ka jia shau Kris ngaladana kata kadolo nang ye ka balakhat ka Patmos nakabanta ka ktien ublai bat nakabanta ka jingpla yo Jisu Kris kita gari ke arli ke daw kabla penpoy Yohanes dolo nang Patmos namar uyalap ikaktien jong blai namar bofla yautra Jisu Kris hadu mentaman ne dan sibon ke basya sitom namar ke jinget hautra Jisu Kris namar ki alap ik gospel namar ki pla yautra Jisu Kris wada gari kasi jantia jungi ke jalame khalya hakari India ke jungi haktai ke preng mingi jong ke perthai hakibenta jong ke doba Asia hakibenta jong ke Afrika bat don ki jaga jong ke Europe ke doba Europe ru ki kersan ki basya pen saja sya pen shitam namar ke jingat yotra Jisu bar ki we par kiri jong ke perthai bau Yohanes uladan ke jaga henry kani ke jaga kam simlala ban pen senge yo Yohanes ban syakri yo blai ban le kaman ke jong blai kar ke bersipo wang ngalalong hau mensim haga sngi utrai ngalalong hau mensim haga sngi jong utrai kat bodang pulut por ke jero ke jimani yo blai kabdang pulut por ban syakri yo blai lara yo Yohanes dau mensim khod jong blai bau larung se ke jingpen pau baru la yo i ke jingja ke ban saja ka pertai mangisya ka Bible hakani kita jingpen pau na manengkong gar khat kabalai wong
Ikini ke jing itu pa baro ka bau Yohanes ulayo adolong Patmos. Lapha ban bo jing tho eki. Bau Yohanes ulatho barwang sok utau bopuli. Bar kita ke yo sngo ki ktien jong kane ka jing thorupa. Bar ke bas sumar ye ke blatho aka. Namar kata gaya kalajan. Hake kitab jimpen pau gorang ka jimpen ni Yohanes. Baka weni ka jimpen baka jimpen pau ka jong ublay. How Yohanes daumen simakhoy. Kade ka jimpen pau. Ye ka jinglong jong kita ke hinyaw tuli ki balang. Ki badan shisha hakato kapor. Ha Asia Minor. Kabala tip mental kum kari Turkey. Bala pani how Yohanes ke jinglong jingman. Jo kade ke hinyaw tuli ki balang ki badan shisha hakato kapor. Barre ka basutunat kalong bakini ki hinyaw tuli ki balang. Ki represent ki thau ki kedauru kaya jo ka balang nado ka daga spasnem hadin jeng ki apostol tat hado ka daga por jongi minta ya ka jinglong jiman jongi balang bakani ka nyutuli ki balang kedairu ka khubor saki balang bro nyutuli ki dangran ka khubor ka boble ukren lima jeni ki nyu balang saki balang kersan ki beran lagi jong ke jinglong lah ka ri ke jengi lah ka pertai salon sar keleng ke jaga Kidan ki balang ki bedon ye ke jinglong ke bakum ke ni ki balang bat ngi syam ke ni kitab jingpen paul nong baar balong ke balai kaya tho ik khubor ka jong umin simak khot sheke ni ki nyau tuli ki balang kadi ke khubor ka jong Jesus Christ ukhli jong ka balang lingba umin simak khot sheke ni ki nyau tuli ki balang bat hajan bakut jong ka khubor ka jingpen ke jong ublai ke jinglong ti ke balang karan ka khubor Sekini ke beroh nyo ke balang. Barajan bakut jong diki. Jingpen ke jong boleh ke jilong ke balang ka don ke ketien ke bangkum ni. Jaru badan ke skor. Tun sneu. Ya ka ebo mensim uong hakita ke balang. Habaroh nyo tuli ke balang. Ka don. Ka khubor ke bo mensim ko Ukraine sek nyo balang. Baka diki jo ka khubor ke bo mensim Ukraine. Sekaya jo ke balang nado. Kata ka spas ni madin ke apostol. Barhadu mentau mensemakot udang kren. Sa kabalang barsiki kinun balang. Kibabon lah ka rijungi ka nongba ka jala. Bara ka perde salonsar. Kini kirikot Bible kiyong kum ka kita jimpen paulo no baar. Karikot ka banyo. Jimpen pau ar khatway. Ar karikot ka ba kanyo. Ar karikot ka ba arpo kanday. Lenong ka balay karikot ka banriyo. Kalenong ka balay karikot ka ba khalay. Kelenong ke balai kerkot ke baar puar. Habro nyau tulik ni ke balang ong umen semak ho jar ubadon. Kiskor tu unsnyau ya ke ke umen sim uang hakita ke balang. Ka kubor ke jong ublay sa ke balang. Kibadan hakito ke por. Ka kubor ke jong ublay sa ke balang. Hakini ke yang ke por ke jongi. Kibamenta ngakwa abani kren ke sibenta ya ke balang. Ka ba ublay kren hangni ke balang. Kabahinyo, ya kaba latip ya kakum kabalang lodikaya. Don ki nong ti bnia jing puli bnia ka Bible. Kiong bagani kabalang lodikaya. Kadi kaweni ki balang kabala prat ba sedang jing syakri the way. Naki nong bot ba syathem jong tra Jisu. Ubana ganong ba kolosai ubakerteng abapras. Bauni abapras ula ay ka jing syakri halaka jong ka shnong gari ka jaga jing kolosai. Bat nak kolosai. Lingba ka jing syakri jong ka jindwai baru blay ulai assignment ay kami ban syakri shalanda upot jong ka snong ka jungu ba ulak kadat ka jing syakri shabar na ka snong ka jung na kolosai ngi puli ka Bible hakak shiti shiki kolosai na basaw kong ka ktien jong blay shabang nu apapras lanong basaw ka khot kaba khalai kong namar nga play u ong upol baudan sibon ka ba treasure hem nakabanta jongpi bat nakabanta kita kibahal lodikaya Udan ke jing syakri ke ministry ke mission work un apapras shalu dikaya. Bagani ke balang kayeng. Daga jing duai daga jing syakri daga jing tray shirem jing tray pluk mensim jong apapras kayeng ke balang halu dikaya. Bakala roy ke jing bon brio. Kala roy ke jing don jing em ke pisah ke tingka. Kala roy ke jing syakri. Kala roy ke jing penyai kampanye jamba suki ke balang. Kala nang roy. Kala nang he. Kani ka balang ludi kayaro kar ke barang he kanang roy kalanang suki bar ke jing syakri pulu mesim ke barang haka andala lek no lesiu apa pras dan syu unong tere sirem unong tere uba meding de geding jong utrai dan syu bagane ka balang suki
Nagajing syakri syirem. Anda kala long ka balang ka basyupendep ikiniam kirukam. Kala syupendep ikiniam kirukam. Bakala long ka basyir ruem, perja ruem. Bakalong ka balang luwam, ka basyu blem. Ong gani ka ktien ka jung utray. Tuni puli uang Yesus Kristus kumno siya gani ka balang. Kala nong ka balay, kitab jimpen pa gerkasan. Nga itu kenye ka jingle jongpa. Bapam long ka bakriat, lemne ka basyit. Angara kwa ba pandalong ka ba kreat ni ka ba shit kumta ba palong ka ba susat kreruem sirem ngan sa prino yapa nagasentur ka janga ukli jong ka balang ngan ka balangan sa prino yapa nagasentur ka janga balay ngap ka ni ka balang ko ongkum ni nabapaong nga ka bariyo ba ngalapan man spa ngamdan jing kedu airwem bat pamtip ba palong ka ba lanat kap palong ka ba jinjarsat kaba dok kaba matla ber kaba lingkut sab kene ka balang haka jingpet jongka haka jingpet jengkinong saray no yalam balang kai tolong ka balang kaba labit labiang narong serong kadon ka spa kamdan jingkerdo kabit kabiang kala riubha kala kiu syafrang kala roy kumiki jok minta kala dan ki jingtei ki bitnat kala dan ki program ki babon nagapor syagapor hendai ka basgosi haka jingpet ka jong Yesus Kristus ukli jong ka balang shwa jong ka ni kalenong uyo ne sabu yo iyo Yesus Kristus ka jito pa ulay ibo Yesus Kristus uyan apreng ki nyaw ki ding paniang sarak bakini kini nyaw din panisak ki bakdeo ya kini ki nyaw tuli ki balang lakmi lenti bakini ki balang ki longkum ki ding paniang sarak ki baniang banting san haka perthaidom ki balong ka jingsay kiban ra yo preutbe jingsai joga gospel haparing kepertedom henrei ke baca Yesus Kristus uya haparing kinyo ki balang banpet ye ke jinglong jingman jinyo balang bat ado mentau Yesus Kristus uya banpet ye ki balang kersan baro ki bran ka nongba hakari ke jala jingi ukres ukli jongka balang uya sheki balang ki balong ki ding peniang sarak banpet hatu kilong ne em kiding paniang sarak kilong ne em kading sai ke emlang kasalang kilong ne em kading sai haka pertei ni kisu thaba tang haka je kendo kabaman la kasniu blai haka jolom lang haka jaga mane blai hayang mane kiliam gibi tenat kadur khmat kabapo kabi tenat ndaladep ke jeseng beperpe labanong o kasong kon ba ke jeseng Hanri ke jingkeli kalong kita ke balang kilong nem ke jing peniang sarak ki kesan ki ting sai nem ki tibe jing sai nem kilong ke jingker khu nem Yesus Kristus uyat haki nyo balang hadu mentau khli sengke balang utrai uyat haki balang kersan banpet ye ke jinglong jingman ublay ko ban kren seke balang kersan ke riga jingi Seki kenun balang ke beper kidan ke jingja ke baja haki balang kristan ke riga jingi ke jingja ke basmusi ke jingja ke bam smutanat ke jingja ke bam shimak khmilenti hatu blayudan ke khobor ban kren seki ke balang kristan solan sar ke riga jingi seki kenun balang beper iblay ko ban kren baru wong nu play ita barang ki skor ban snel tun snel ye ke kemo mensima khot idan ban kren seki balang yo mensima khot uka ban kren seki balang kersan nak khot ye liri kemo ni kinong sarai nak khot ikinong sarai balang nak khot iki briu ki jong brai hai kinong ba kari ke ji ke jala jingi nak khot iki kersan ba ngin sa skor ke kemo mensima khot udan ban kren ngap ke ke sien jong trai gong Hagari ke kitab jimpen pa ke ka balang ludikaya ngap ka jing ai jingmut jong Yesu khli jong ka balang ya ka balang ludikaya kablaran tang ke jing pendep niam rukam ki program ki babon hane ka klempoi show so pedung jong ka jing temu ke jong balai ang Yesu Kristus khli jong ka balang obayat hagane ka balang hangin say puli ang ni ka Yesu Kristus jong ka balang hang ni I kumba umyo baniyat Hagar kong kabade ban tre kong kabade ke ka balang uai jingmut Yesus Kristus ye ke ka balang wong kumir khot bakat pra ngapen ibot hapa bapan tiet nangai ka siar bala perang hakading tar ke jinga jumut baningkong bapan yo man spa
kabaari ke jankop kembali bapan yokop yeladi bakan numpau ke jing leran ke jing lingkot jongpa kabalai ke jing slek khmat bapan kelani ki khmat bapan yoi ai jingmut ukhli jong ke balang ya ke balang lightly ke jing ai jingmut ya ke balang ke sngobiang narong serong hande ke jing pet jong khli jong ke balang kaduna nakhli akjat kaong nga beriubah nga penman spa ong padukhli jangka balang nga penibut abatiat nanga yagak siar bala perang hagading bapanyo manspa naba phalong ka kumno ka balanar khop ka jinjar ka duk tiat nanga yagak siar ka bala perang hagading bapanyo manspa ka jingai jimut ka beningkong jo Jesus Kristus khli jangka balang ka khubor ka Ukraine mo mensimakhot tiat nanga yagak siar bala perang hagading bapan yo aman spa kaya gini kaksiar ba perang kading man yo aman spa kini ka balang kadon git spa kipo kalalum spa hendrai kamshim ruspa aga jinget kamshim ruspa aga jinget ka jinget kadi ka spa ba jong kirunget ka jinget kadi ka spa ba jong ka balang gersan hadu dan sisa kirunget ka balang kibanget sisa utra Jesus Kristus Nidan ke basulong niam, imdan ke jinget ke basisa, ke jinget ke balapan kelador yaki. Jesus Kristus wali alap, yagana ke gospel, sigi zat ben rio baro, itau banget, bali open baptis on penem, dan sibun ke balapan baptis, krem dapat yo jing penem, kimpan nget, kimpan priang yo tura Jesus Kristus, kimpan simla kelab amor simlanget, lapan dep ike jing baptis. Lapan rong ke balang Indrai kimpat yo ke jing penem kimpat de kiriu ngai ke basisha kidang de tang kiriu niam kiba penda de ritual kiniam kirukam Jesus Kristus wang apni bodapa tian ngagak siar gala perang hakading bapanda yo manspa ki kesan juga balang ke meningkong la ongi ki kesan siar kesan nela u Petrus uang ke siti ke jungu siti benengkong Petrus kelenong ke beningkong kerkhad balai ter wong kumni kini kebenget kajingker khuyo blay bar yo pau Jesus Kristus botra jangi ubakar kum kajing isnai bakra jongu ulapen kha arsi ni ngi kajingker man ke em daga jimi pat u Jesus Kristus ni ke bayap syakajing yo kenti ke bampuot ulapen kha arsi ni ngi no lapen rong sa takahima jong blay hadi wala yo gan kha ba arsian syakajing yo kenti ke bampuot kabam bit tingit kabam sepno ya kabala ri ki peneng khnang yapi ya kibala sumar ke boru blai de ke jinget khnang ya ke jimpenem ya kabala khre ban pen pau ke ya kabala khadu hakaba pia smokemen e menta khniat por lada dankam lapen so si yapi ke bon jaj ke jing tenjo khnang bagaba prang ya ke jinget jongpi kaba kham kodor ke siar ke jotno lala prang ya ka de ding onyo siam ya ka jingaro ka buram ka jinglong buram bah ka jing penpau ya Jesus Kristus kini ke kesan ke bauto apostol Petrus ki basha penwir pensakama namar ka jinget how tra Jesus Kristus kidi kiriunget ki basisha ki baya lengba ka ding jong ka ding tinjo komuto ka siar ya ka bau nong snak siar u pet kliau laki khmat hakatu ka lawar ding ka bau prang ya ka siar bakin hap ka jakhle ka jabo bagan sa ka siar nelak siar paka lapan so si bi bon jaga jing tinjo khnang bagaba prang ya ka jinget jibi ka ba koror ka siar ka ban jonno lala prang ka ding onyo syamya ka siar ka jing ro ka buram bar ka jinglong buram kane ka balang kimdon ki riunget ki basisha kidan tang ki riuniam ki jinget ka bal prang tiet nanga ongu kli jong ka balang ya ka siar ka bal prang ka ding bapanyo manspa ka balang ka baron ki kersan ki riunget kibla priang sisa utrai kibaya lingba ka ding jong ka ding tenjo ka jing tenjar ka jing sakan ben ka jing saban ben ka jing sat kentat wan na yana sem gidon don giba sabe namar ka jing utrai Jesus Kristus kia lama ka ding jong ka jing prang ka jong ukhli jong ka balang ban prang bakilong ki kersan siar kersan lala don bring ju bila ya lama ka jing tenjo ka ba meding Pia mak jinge sakran ben ke siapen sitom. Rega poi ke por.
bagi beri ki don kam ya pi ki ko ajing garku na pi ko ajing dwai pilong ki kersan ki bala perang hakalawa ding jong ka jing tinjo kabalang ludi ka ya kim don ki kersan kesiar kersan nela ajing mut khli jo kabalang thi anga ka kesiar kabala perang ha ka ding ba panyo man spa ka khubor jong utrai sa kabalang abengin penmi ni ki balang jingi jiki riunget ki basisha ki bala kalabamot ki bala priang yu jisu ki bala nget haringa ta kala penbaptis ki ban yan ka jing shisha ki di ban yan ba ka jing tinju ka ba meding ka jing ka jing jangadan ban kren ka simda kendiat nakam da jong fi ki krisan riunget basisha ki badan ha ka preng kalawading jong ka jing jing jinja ka jing tinju namar ka jinget how try jisu u jisu kris ukli jong ka balang wong kumni yapi Isaya sa pulay lanong karakod ka baar haba melet lingbai ka ngan long lembat me melet lingba kiwa kinamyo telep yame haba meya lemagading menom ing lemne ka ding kanam jlia yame pigi beya lemagajing tenju ba meding utray wang andon ringkat bat pi wa apostol Jacob wang ne kikente en sithi Jacob lana menengkong Khabar to pinyaw ye gajing kemen suda ko prabange jonga hababi ha bagajing tinju babonja hababi tip bagaba prangi gajing jongpi kapelong ye gajing sha kita gajing tinju kababi lemba kalong ban prang ye gajing jongpi kata gaba prang ye gajing jibi kapelong ye gajing sha Henry kan ye gajing sha tu kan yo ye gajing trai ka janai Hapeng kita kapor jong ka jing Aisha jong pi tu kan yo ka jing tray ka ba janai ba pin yo along ka ba janai perfect method pilong ka ba san pirang ba janai ni mat pilong method pilong rang ba pin san ba pin yo along telibiang ki bam duna ha e rut khot basan hari laru nu unu na pi uduna jingsta tu on pa no blay uba ai kilo ya baro ubam kren ben lemni ubam keno ben ti un a ya kata hau haba pia na magini ki test and trials ke jing tinju jong ka jingim phim tip kumnu banle phim don solution utrai wong pan ke jing stan kat kum kani ka tek sang ne ka jing pan jing stan hang ne kam de ke jing pan jing stan aka puli puthi hare pia na ke test and trial ke jing tinju jong ka jingim phim tip kuno banle pan jing stan no play unai ke jing star kuno pin job ke jing ke jila pin pass ik test jonga jingim hagawe ke translation bible kong if any of you don't know how to handle certain situation ask God and he will give all the wisdom needed for God give generously u play un ice bun museum ye ga jing start shapi haba pipan habring ke jing tunju jing kaba pikendu jonga jingim na kren sigi yo sngodan na pidi ki kersan kebaya lama ding jonga jing tunju pidi ki kersan Kesiar kersan nala kersan paka bau bleu perang bapin taba ada ke buram ke jong blei ki balang kersan ki dan bisngo pi ruspa henrei mensim ko ruang pimsim ruspa aga jinget kim dan ki runget ke basisha yang ini alap ke gospel ke bapura ke basisha ka gospel jong ke jimpanem ke gospel juga jingkala ke bamot yang in permi ki senran ke basisha ndai ki reuniam kinang bot ki basisha ka jong Jesu Christ ki bakolo ban ba ke ding pana ki bakolo ban shekri lada baro ki kersan kari jungi ki kersan kesiar kersan la ki runget basisha ki ba yeng nam tu try ki por baro office jagat rei ki school hayohan naki ga don ke jirwai sam naki ga don ke jiro jumeni ga don ke buram jumutrai naki ga don ke gospel ngopi on pekaladu ga ba ki judge pen riu kini I ka buram jumutrai ribon ki balang ludikaya ka ri ke jungi kajit azmur ka baar jong khli jo ka balang ya ka balang ludikaya sakawe nga pen ibot hapa thiet nanga ya ki jan ko bali ba phan yo kop yelade ba kanam pau ka jing le rai ba ka jing ling khot jong pa ka jan kop ka bali hangne ka kren ka righteousness of Christ ka hak ka jo Christ ka hak ka jo Christ amdai ka hak ki jongi mdai ka hak ka jonga ka jingi mdai ki hak ka jingi ki hak ki jongi hak khmat jong blai on ka bible ki long tang ka jang ka bitnget ki long tang ka serep jot hak khmat jong blai
Wadam bakemene begele pop kilashna yele de kita kisla dimber ban buri yeki pop yeki jingle ran jong jingling khot jong ki na begele pop ka buram jong blai kala kinriano wadam meningkong udu bri badap ka buram ka jilong blai hau ka dap ka tingsan ka buram blai wada pleng jigi syukurim kimyu I begeling khot kabaki pe iwe ki yo I ka buram ka jong utrai ka jan kop jan pong ka baken jablai ki henry ka khalemar bu ara ule pop ka bainang jong ka pop ka jiap baram tam ka jiap ka buram blai ka kinria masan kinria ka buram jong blai ki yo I begeling khot kila leran kila buri yelade hagisla ding dember kila sop de kisla ding dember ban buri ne ka jilaran kata kadai ka bangi ong hakatin khasiji ka darab jot kemut ka basuda yelide ka trap ka bala jot kiniam kirukom kijongi kidai tang kijing darab jot don sibon kidai kirukom sni kinong pop kiban pat simlat kalabamot henry ki darab jot yelide kiniam kirukom kidarab jot yelide kita trap jot yelere khamar blai gari jing leran gari jing ja buram khri jangka balang wa jingmot thiet angai ge jangko bale baphani okup yelere bakanam pau ka jing leran ka jinglung khut ka chongpha wat snohun haga jaga ga bafidon ai jaga yu Jesus Christ ga chim chongphi ga yen haga yin ga sem chongphi usakhayas bala ai kerteng ri ki pau jos ubahok ane kundu bu Jesus Christ karan ka chingkala ka chimchu la palong hok yura ka hok de ka chingkala bamot uya ka hok ka jankup ang ne ka kren ya ka hok ka jong utrai Jesus Christ ka Bible kong sti Kolosai we are from you Christ happy ka chingkerman ya ka buram kibla priang yo Jesus Christ karan ka hok kadang ka chingkerman ya ka buram hagasngi ka ba khaddo ang ka tien jo try kitab jingpen pau ka nang ba ar puar khorga ba ka saw so kita bala sat ya lagi jankup bakin yo ka hok ban man shuding ka jingem beri ali besut shete ka khadab jo ka nang ba shabar kilong ki so ki ba ikso ki ba kiret ki ba pniap ki ba mani beli thau bat baro kar ki ba eat ki ba thau ya ka lamler jankup hang ne bu try chisu wa jimot ka balang de ka jankup jo ka hok ka jong Chris hai ka chim ka chungi ka khalimat bangi kala ka bamot ngi priang yo Jesus Christ la sai la ko ki pop chi baru Jesus Christ wai ka hok ka ju hangi kalong kum ka jankup janpong bangi la ban yang ke baksan ha khamat chung blai ka siti wa apostle Paul si ke benget ka balang kurin kongum ne siti ba ala no basan ka arpuai na maria utau bam simla tip ka pop ula pelong ka pop na kamba jongi khanang ban pelong yingi ka hok ublai hau ubam tip ka pop la pelong pop nam ta jiban pelongi ka hok hau blai bengin yo ka hok ka jong Chris yang in bread no ke jankup niam ka jibara ubar thima yo sabu yo sngo ka jing khat u jisu we no ke jankup jan phong barim baro umare so Jesus Christ yang in bread no ke jankup barim baro ke jinglong hok ke jinglong sula subyang jibara ndarang sunong ni ka balang glory ka subet subyang Henry kalong lingkut akhmat chung blai kadiga jingle aran akhmat chung ukhli chung ka balang ladan peniang ai fi mentah ka khet bishar hatu ngiti kana bangi ksan akhmat chung blai ni kalong ka jingle aran akhmat chung blai sagawe ka jing ajimut ukhli chung ka balang ka ba khadu sagawe nga penibut apa ku ka balang lode kaya thien na ngai ka jing sle akhmat ban kalan ki khmat jong pha ba pharioi thien na ngai ka jing sle akhmat ban kalan ki khmat jong pha ba pharioi sagawe ka jing ajimut ukhli chung ka balang lode kaya ka jing sle akhmat ban kalan ki khmat ba kani kani ka balang ka matla ya ke ka ba kinjaman se kamatla ke bere sabang jo ka hima ka jong blai kam yo I jangai kam dan insight revelation kam dan vision kam dan jing Simon sim kam dan jing pen pau kam dan jing ito pau kam dan ke jiu I ka bano blai kamatla ai jimot ukhli jong ka balang thiet na ngai ka jing slek khmat ba phan kalan ki khmat ba
pan yo I kabakren yo mensimakot yakating pensle mensimakot kabalang gersan gerejungi ngidan ikam ik insight kajing Simon sim mensimakot na kaktiin jong oblay ngidan kami ke revelation kajing penpao now mensimakot ngidan kami kajing penpao ke vision ke GOE ke bano play dan kajing matla hakabalang gersan dan kajing matla hangi ginong serai balang utrai khot hagari gesingi ke bementa kajing ai jumut kabalai ke jong khli jong kabalang bantiet ke jing sle khmat e ke jing pen sle umun simbakho jong oblai ban kalani ki khmat kin jaman sebeng in yo I kasidi bar koren salonon ke basau blai jene ke perthai ulapan malano e ke jing mot jing ki bam nget kadan ke jing matla ke bakin jaman sem Bring jong kabalang gersan. Ngimdan ke jing Simon sim. Ngimdan ke ji. Dan kinong syarai kinong alam. Kiba matla ong Jisu ki alami kiba matla. Baro ar kini hap syatleo. Kini ke khubor yanga. Way ni kinong syarai. Ke khubor kinong syarai balang kinong alam. Ke kitab Jeremiah. Kalau nang basifau keren ublay ke khubor si kinong alam. Hagado ka por kinangalam ke Jabir Israel. Jeremiah sipolo nang kerkar ka baarpo. Bararpo ay gongomne. Lalu tiya ka yung jan jonga. Lalu tiya ka yung jan jonga ngutray. Laban dekot dia kitalay jonga. Kikon jonga kilamino nanga. Kimdan su. Omdan su uba penpiar ya kayeng jan jonga uban penyeng ya ka perda jonga balai naba kinong sarai kila kelabit kim sim kelina utrai namar kata kim sim la manbha bala pen sapret ya kikin hon jangki baro ang utrai sikinong sarai haga Jabir Israel lalu ti kayeng jan ka jong utrai laban dekot dikitalai jonga kikon jonga kilamino kabamar kila sakma kila ja sikilaw ba bangiyo jonga pop o saitan ula bam siameki Omdan syo ba penyar ya kayeng jan jonga kajing temu jonga balang galong ong kaktian jomla isiasan busa penkelot ya kajaga syongga yang jan jongba penyar ya ketelai kayeng jan ka jongba daba panroy sekamon sekadiang lakmi lenti ba kautrai hakarizi kan penyar ya ketelai jongga jing sakri ban krega sakri keleng ke jaga jongga jela mekhalaya sabro kharwai tli ke district ban penyar sabro jongga India Balsuro ke bakor jangka berthei Henry ke baskosi namar bagadan ke jing matla amdan ke jiwi ke bakin jamase amdan ke vision ke jito pau ke bible gong amdan sho uban penyar ke yang jan janga uban penyeng ke berda janga nabakinong sarai ke lakalabit Balkim sim kelina utrai namar kata kim sim laman ba lapel sapret wadi ke kenon kabadon lasakma laja Namar ke jing matla nagadaw ay jing mur khli chong ka balang thiet angai ke jing slek khmat baphanyo klan yiki khmat baphanyo I yiki jing thmu ke jong oblai yiki jing angnur jong oblai yiki ling kha ke bela brle yiki mensim ke badon kam upetras udi bamatla hake jiri be mission utrai wa ke jitu pa ban pli ki khmat ju Ketika I open a vision, ketika pag play ki khamaj ban le sim Cornelius, I jimud khule jong ka balang. Jesus Christ wong ye kenika balang ludikaya. Sabengin poi siga bakot. Kharbar fo hakmi ngayeng ha kaching khang bangatiet. Keni ri ka banga panga mersi nga perkhat ye gane. Hakmi ngayeng ha kaching khang bangatiet. Kabalang ludikaya kala riubha. La perman spa mdon jing kedo. Henry Jesus Christ ukhli jong ka balang. Umyo jaga kene kapalang udan shabar kia duai gilong jeseng pendep iki program babonu chisu shabar balang hakami ngayang ga jingkhang bangatiet Ukraine sikil khot balang ngayang ati lara ununu yo sngo gaktien janga un pli ga jingkhang nganurung ha po u ngani khawai mi lemba ruban ma u lemban nga hakit khot balang simet try jisu Christ ni ga sinutiet ga jingkhang hakinong alam genong sharai Utir ke jingkhang ununu bio sngo
Ika jingtiit kejong utrai Yesus Kristus. Uba pli uangan mandrung hapo ajo. Ngada khawai mit bat uban ba lempat nga. Tingin pli ke don ud kemen sim sungi sya u Yesus Kristus ukli jong kapalang. Ngada jaka ka khubor ke jong ublei sya kapalang nga karijingi. Khot kabar far jar buran ke skor. Tun sngau ye ka ebo mensimu ong. Hakita ki balang. Kintop ina ka balang ludi ka yaga baga keren. Mensimu ko dun ka khuba ban keren si ki balang nga karijingi. Kidan ke jingja ke bam smutanat. Kidan ke jingja ke ba ngim kami ilenti. Kidan ke jingja ke ba penleran. Ublay usay ki brijong ublay hapo ki balang bagen kren. Balangim sya skor ika ibu ublay kren na ki brijong ublay. Ublay haban sya ika jingja ki banja. Ban pen kenit beriu ban kersiutia. Aingu yo try kidan ki brijong ublay ki balang. Ki ba try ula raise up ula pening ki si ki ba kren nam ta jong try. Ki ba yeng na kam ta jong try ublay nang pen sle yapi. Hakata ka jaga batungin sya skor ya ka egba u Yesus Kristus kli jaga balang lengba umun simakod ukren ru lengba ki beriu ka jong oblay lengba ki beriu jong try ukren jar buran ki sko ban sngo un sngo ka egba umun simakod dan ban kren yang ye pai khamat shuble negam por kam da hangnu pidan hakali hayo hospital haying hak television hak mobile hak kor computer ba pisang pipet kadega por bangin twang in yama khamat jong oblay kaching ai sumut u Yesus Kristus kli jong ka balang thiet angai kaching ikaksiar ka bala prang ka ding ba pani manspa don kami kiru nget basisha ki ya lama ka ding jo kaching tunjo kaching nget ki basisha ha ki runget ka baar thiet angai ka jankop ba pani okop ba kanum pa ka jile ran ki bacha boram ka hok ka jong u Yesus Kristus kala ka bamot priang yo Yesus bret no ki jong barem ka pop Yesus nai ka jankop joka hok api kabalai ngidon kami umun simakod haka jimsungi habangin puli ka Bible nginyo ki insight ki Simon sim ki revelation jimpen pa ngidon kam musiban ai ka vision ji ki junon kam bangin im itang ka junon kam jong ka balang ki sagoraban penbon ki program ka bagi mensim ki sentoy shaka dujok ki yam ki lenyar ublain panjing kain nanga on panjing kain nangi on panjing kain nangi wang leit shaka perthai yalap e ka gospel shaka jepen re ringim don ka ji kumbo blay ula pani hangi nyala kalabiet ngimsim la paniar yo tolai ki yung chan yang ine kalabamot khamat bingin ya khamat jong blay ladan berjibi ka ban kala ka bamot ban priang yo Yesus Kristus twai sho try ni kasi bot ini ka jinwai na din jonga ong try Yesu nawan shame kumbangalong ma be ki pop changa milayap akading pana namar changa latep yame milami pat midang immadumenta tra Yesu nga khot kerpat wana gadano janga nga pdiang yame kumutrai baru blejanga naru digesngi penem yanga penkha arsi nga do mun simakot barkaktian jama ngai ngoi me malama mela penim mela thaut mai hake karte ngu Yesus Kristus amen la dua ini ke jinwai mersi begodun tray ke jim chopi priang yo Yesus Kristus pila priang utrai pilang kun joble sedang ban shakri utrai dina dua lang ne ke po pidan hieng pidan hake kali pidan yo pidan jaga tray ngin tu ke jinwai kadan ke jindan jo trai hake ne ke po hake ke jaga pidan kadan ke present ke jindan joble khri jaga palang ya utrai try be koranga aingu ime ngapalai luir ke bor ke jing tray jame ke mersi beko shabaro ablai ke brio jame ablai jogi bagane ke riji ke nongba ke jela ke bapet ye ke ne ke program juga partner go try compare go try leng baji ke kor mobile go try compare leng baji leng baji ke computer hayeng go try ke television compare kanu ke jaga ke tray pengendo kta de men sema khod jame go try men tray ma me ke baro ke bla sngap ne ke khobor go try kanu ke jingsta ke jing tray ke don bor jame shekenong sharai balang kiran balang ngin kendit ben riu biang por banaino yala ke jong ke dim shame go try ngin police ke jing tray men sema khod ngin pendi ke balang je ke reunget ke ba shisha go try bla jaga
ki bri ki bran ka hak ka jong grace ka jim joki ki ba ko de ka hak ka jong try ka jim joki ko try ki bri ki bran ka buram ka jong blai haga singem ka ji ko try blai jonga try ki bri ba man ka jing try musiba ko ka jim basle musiba man ta kumning blai lo na ka jing try musiba ko shikrim pe yang shik kalisha haga dukan ko try ka jaka yo ka giran man pe ye ka program ko try hospital nga blai lo ka jing try ka ba don bor ka jame shabaro ko try ka pe ye ka pura minta kumne ka jingta ka juma sima khor ka ja shape men to kumne pikin nang sharai balang kanan ka jing tray musiba ko joblai bangingin khala bomar ke pe ke jang khai bom sima khor on tray ka jing tray ka batmai dan ka bor ka jing tray dan ka jing musiba ko dan ka jing tray ka batmai ka jing tray hallelujah limba ke ni ke jing ja ka jang di jo ka balang ka ke jingi utray ka ban pen khod ka balang gersan utray ka ban sei ka batnget ka jakhla ka jabo ka por ka pa ka sniu ka sme ka no ka ba mer dei ba ka man jo utray ka ban pen khod na ka balang ka jo utray agar ri ka chi ban pen ka balang ka bamsti ka bam thobria ka balang ka top de ka buram ka jo utray try pen ka balang ka try ka balang jo ka ding ka balang jo ka bible ka balang jo ka mission ka try ka balang ka ban pen ya ka ching khod ka ba sheneng ka jame ka try ka ban tai ka nong ba ka jala ka try ka chai ban re ka ba bon ka try ngai ngo ka try jisu ngadwai ka ba pang ba shitom Pediang ye ka jimpen kia ai ka kardeng jisu ka sami spa arpo utrai pa ye ka tienu pen kia tiang ye ka jimpen kia ai ka kardeng jong jisu shaka met jopi ka miracle jo try kan cha hallelujah pigi ba sha khomra setan ka pop jimli basli ki kinjri setan ken hano ai ka kardeng jisu ka jimpelai pediang ai ka kardeng jisu u play उनकर खुए भी प्रियांगे का जिंग पलाई का जिंग पर एम का जिंग थाउ थुमाई बरकेगे बा थुमाई के जा हके जिंग चुबिंग इखबिरंती क्रिय जंग का बालांग उयाय अपरेंगी बालांग की दिन पर एंग सरा ban sei ke jakhla jabo ka por ka par ka sneu ka sme ban pin khut ka balang yangin pin ka balang ka jotrai ka ban buram ka ban pendep ka jing khot jotrai ske ba khado nanda ka buram joblai amen